Ki khun samla jong ajarlah ha kini kisi ki bamenta ki babun kilanang ban penon kam ya kasab jongki da ke persang ban shim benta ha ki babun kirensan penisam kalong ke internet ban sakhi ya kisab jongki bat ka jing pendon kam ya ka YouTube ru kadai ka wei na kilat ka ba kentiu ya kisab ki phong jongki khun samla sa ka wei ka music video ka bathamai ka balapan mi na Riboy district ka balai kerteng ngamla on penlai pajba ha ka shipho tarik menta ubanai risau arajar arpau ha ka por 100 baje janmit ha YouTube channel ka balai kerteng Teilang official channel ki noi shim benta ki kentup ya usamla Teilang nongrum kum utung shop ha ka ju ka por ubolong ru kum director producer batu editor isamla ri shisha mansong kum ipuron usamla banjob maring kum kameraman uriden star maupan kum norway đây ca nâng rimba ba hapingan penpau nganta ai va jing i jung i in palang kum ki jasmi